Ngarap dah kecing kemen ka bakraw sa isen ni ka pori ka bang ayok ban ya kren pat pat pi ling ba ka ni ka kubor step bang nget ka ni ka kubor kan long ka jing ker khu ya pi ba kan long shisha ka jing men to ya pi ba nga sngo yo blai ba la pi sngap ba pi ai sngap ya ka tien ka jong blai ka tien ka jong blai ka nang pen kala ya ka jim ka jong pi sngap ya ka tien ka jong blai pinang yo diang ya ka bor ka jong blai pinang yo diang ya ka jing kta ya ka jing pen thmai mar ka dei tang ka tien ka jong blai ka bala ban pen kala na do ka basdang utrai bong to long ka jing shai blai la kren ba kata ka badum da shisha kala shai pada fi ngap ka tien ke jong blai kata ke jing dum jo ke jing em ke jong phi la fi dan ha ke jing ke jing ele ha ke jing em ne ke jing sha te ke jing sha kho ma ka bor jong bamman dan ne ha ke jing pen thame ke jong saitan ki khmat ke jaman sim jong phi ne ke jing mut ke jong phi ha fi snow ya ke tien ke jong blai ha bo blai ong to long ke jing shai da shi sha pinang yo ya ke jing shai fin em ha ke jing shai ba pinang ye pernai pinang ye ting shan ha ka burom ke jong blai bagi jim ke jong fi kanang internet shisha haba ki bru ki pet ye fi but fi snow thuru dalade ya ka ai ka baja hapo jong fi namar ha fi snap ya ka ktien ka ba transform ya ka jim ke jong fi tadeng ta na kwa ban ong fi ka ne ke sngi kan mau ba ka jinget kristan kam dei kan yam stu am ka jinget kristan kam dei kan yam ka dei ka belief ka dei ka jinget kam dei kan yam bon sin ki brew ki la khot baka jinget jungi kadai ka Christianity it's a religion kam dei kan yam ka no fi ada finang sa kan yam pin sakut hakan yam mar hakan yam ki don ki set of rules ma kata ki rules ki ba hable am tam ta ka ba no fi la fi don kan yam pihak ban sakut hakata ki an jong kan yam hakata ki rules hakata ki kanun jong kata kan yam dan ka ba no fi kadai ka sngi ujisu umju bu rule yangi ujisu wa ai hangi ya ka jing pen em da ka jing le ka jong o kan ha ka ding pnam de da ka jing le ka jong i ndai da ka jing le ka jong o kan ba de heng ta pat namar bangila pdiang yu trai bangila pdiang i ka jing pen em de heng tangila aken ban im na ka mentau trai u breu ba yap ha ka pop le yu ba yap tade ta fi persyang yu ba yap ban buat iki an gi kanon am umla alon noru u breu ba yap am usa ba yap u pot no i hang to hi talada fi krani u kan kanor kammen toy tadeng ta lada ubreu ude ubreu bayap ha ge jinglong men sim ge jongo lada wi ma kana ge tin ge jong blai onum sung tho ge tin ge jong blai wi ka an ge jong blai sung tho ye ka an ge jong blai utip ye ka ai ka ba blai kran re sung tho pat u shutip ka long tang head knowledge re onum shampang ye ka ai ba tin ge jong blai ka kran tadeng ta bon ki breu ki bayap haga jinglong men sim ke jongki ki pole ke ne ketien re kim champang ya ke ketien baga sakut bi tang ha kan yam badon shibon ba ki rium yam ha ka ne ke berthai ki nyam ki baper badla include lang ruat ya kan yam kristan tadei ta tang baw la ong e pi dei kristan kamut ba fila dei sha unong bot jong jisu ho yo pi sakut ro satang ha ka kan yam ha ki set of rules jong ka kan yam tang ha ti kindon ki an jong ka kan yam dengan kau benong isi bagai jinget jungi ki banget ni dei sisa ken kita ki banget ka jinget ke jungi ka long bai ha ka tien ke jong blai inget ha ka ne ka tien bat ha bang inget ne ka tien ka jing em ke jungi da sisa la pen kala ubayap ukala na ubaim tadeng ta ha baula im ula aken ban em ka kum ka tien ke jong blai la da ri bayap la da le rum la bat ngasutanat ban perkat ye ne ka wei bah ya ki kristan la khot kristan neng kong dei daki kristan ki klem khot hiala de ba ngi dei ki kristan diksha kristan ka ba neng kong la ong ki bagi dei the people of the way ne ki breu jong ka lenti ka dei ha ka balang ha Antioch bala khot da kita ki breu oh kita ki dei ki kristan la khot kristan ya ki kristan da kita ki bam dai ki kristan tadeng taw ju khot el dia fi dei kristan a ba ki wei ki ba pet ya fi kin khot ya fi ba fi dei ki kristan ka kerteng kristan ka dei bala bu da ki breu plan tadeng ta ka sakalalom kata ka bagi ong Christianity ngai ka ba ya fi ki jing ong ki breu ka dei we tan hagata ka ba ki snul thu na ka liang ke jong ki ba ka kalaniam ka laru kom no dei kum ki banget dei be ki man long kita ki breu jong ka lenti ki breu jong ka lenti ka mabot ngi de ki nong buat yau ta ka nyu bolong ka lenti u Jesus Christ
Tadi yang ta kwa ban ong ifia kan ka sngi ka bamenta. Kwa ban hikai syapang uta ubalong ka lenti kan ka por baru hikai yang ngiru. Ki jikai ki ba crowd, jikai ki ba mayan, ki jikai ka ba uda hikai bangin sngo tho. Bau shisha udai wei. Lada unu ong bangang ada Messiah, balada peni la dia bu udai am. Mla ban ngete. Udai tong Jisu ba pen pau la dia bu udai ublai. Udai tong Messiah udai sunan ublai. Bat upen pau ya kata tang hagane ka wei. Ba kata ka long paula yap, dah ka sngi ka balai umi pat. Tadeng tai ke baro ka ba Ukraine ke baro ka ba ya thu lupa. Da shisha ngila ban shania. Kanau kelong ba umi pat naga jing tap ba ka jing yap kamla ban pen yap yo. Ka jing yap kamla ban bat yo, ka jing yap kamla ban job yo. Reu Jisu de blai bola mi pat naga jing tap. Ba deng tangi syakri yo ne blai wa em. Ublay ba crowbor uba donbor ubla dep ban penrem yang kata nong shun ka bakat duk ka balong ken ka jingyap mga songu ublay bagi syakri uni utrai wa hangi ken yang ka jingjap ha ka jingim ka jongi Jisu hikai ka ne ka wai wong ba fin sayu i yang ka ba ngangan salong bru ai ka ne ka nuksa wa ai ka ne ka parshi lane uyathu lupa yala dia ya ka ba un selong lengba ka ni ka parsi ya ka ba Ukraine hang ni bon ki kim smol tho re ni aingo ba khatin joblay ka pen sha yang ni yones kan long ka ba khat ar sau try ongum ni shisha nga ong api lemda I wei I sembai keu I da ha ba khndo ba I da yap I ta ye sa marwe henre la da yap I sei no bon so Jisu Ukraine chapangi yala dia hang ni ba Ukraine ru na kam ta jongi ba kata ka long uong hang ni uong shisha na ong api lemda iwe isembai kau ida ha ba khando ba itaya uong yel dia manganga de usembai jong kata ka breu usembai ya ka balawan no play utau sembai lada iyap haba I ila yap tade yang ta ken kata ka jingyap la bet khando ba de yang ta ken ba in mi ipat nang ta ba pendroi ru shibon kisa Babal ka keren sang ni shisha ong afi lemda iwe sambai ko ida ha ba ka khno bar bi yap itai sa marwe lada im yap kamu sa marwe henry lada yap itai sambai isai no shibon kisa badai dau Jisu keren chapang ka jing yap ka jong wong lada nganga yap balatap yang ha khno bangan mi ipat nang ta bat kin mi senan shibon kisa kata ka dai ka jing shisha bau Jisu Ukraine bau yathu agi senan jong wong along mangal tau sambai Usembai udan kamban yap. Lada usembai umdan yap kamun umla ban pen mi. Ya kita ke jingthom. Ane umla ban mi ipat nang ta ban pen mi iki bat mai. Tadi ta usembai uhab ban yap shwa. Tadi yang tahu Jisu usembai jong ublay. Ude usembai jong kata ke breu. Ke Mary ke breu. Usembai jong ke breu. Wow ke Babel ke lagi itu lupa na do besdang. Usembai jong ke breu peluet ke klik ke jong soitan. Jisu ude tahu sembai. Ubala yap haga ding pernah berbala tap yu khandau badai hang ta nau kimi shibon kiso kami senan ka balang kimi senan ki banget kimi senan ki bayap ki kala im no senan ka perthai ka bala yap ka kala im no senan bat hadin nang ta kan nong bakhat ari kan ka dekat ka ba lai pu ar ka ong ngati ondala kentiu ya nga naga khandau ngan penwan ki breu baro haladi Andala kentiu yang anak kendau kamu andala sak nar pna yang angtai. Deng tangan penuan ken yiki breu shaladihi. Deng tala dah kamdan ke jing yap jong trai. Kanum dan ke jing penem. Badai namar ba uyap. Badai ta bangingi la im namar ba uim. La yap ula mi pat aga sengi ke balai. Dan sai komune blai dan sai tat. Komune ubangi inget kan. Dan syo kumau. Dan syo history jaga pertai dan syo. Jisu udah yap udah mipat baru im hadu mentah badeng tang adang ya keren bat man laga sengi badeng adang ya keren bat mentar adang ya keren bat baladafi dan hakan ke jing dai ke jing im jopi kan long sya ke jing im ka basngau tanat ke jing im ka basngau bang hadu kata-kata utrau dia thu lu pau ong andala kentiu yang halor tok dieng badeng ta seperman pat ya kita ki benri baro asyaladihi lada kamdan ke jing yap ke jong tra kamdan ke jing penem Bengai ngu shisha utrai ula yap kum tau sembai ula yap ban na kimi shibon ban ngai ngu baka perthai ka roi kat ni
kita ki banget ki roi kat ni kada pelong namar ke jing yap ke jong trai bu trai wan ban ai ke jing im ching ni ke perthei wei banget hu on jat shu an rei un yo ke jing im ko bom chikot deng tang ko abon ong fi ke ni ke sngi la fi la nget hu trai da lei lu fi nam jat shu an rei fin yo ke jing im ko bom chikot bu trai pen kre ta ke jing im fi pediang yu jing im fi yo jing im kedai kata fi pediang ye ke ja fi yo ke bor fi pediang ye ke bam fi yo ke jing kedang sia fi la ban im ba fi pediang yu jisu fi yo ya ke jing pen em ken ha ke jing em ke jong fi na mar u ne u long tau jing em mar bong hila di ong along manga ka lenti ke jing shisha ba ke jing em la fi yo yu jisu fi yo ke lenti la fi yo jisu fi yo ke jing shisha fi don ke jing shisha wala fi don yu jisu shisha fi don ken ya kata ke jing em dan jing em ha wei pat tang hau trai dwai ta jong fi ke ni ka por fi nang la ban se kriu trai ba fi de long ta ki riu niam dai to ai fi long ken kita ki banget bai fi nget fin nget how Jesus Christ fin nget wa kan ka tien ka ba im kan ka tien kan ka shisha ka jong trai ngin ya dwai kan ka por ka ba ta trai ai ngu em ko pa an ka khu ni ki kon ke jong me trai ba trai ko ba ka tien ka jong me ka ba me long to simbai ha ba me la yap ba la tep apo ka khandau ba gom ta me pen mi shibon ki sa ba trai tang ma me ko trai me le gom ta me kwa ba mangiru in long gom ta ngin long ki ba kloi ki ba yap no na ki ek jong ka do na ki ek jong ka perthai ba try oi ba ngin long to simbai ba la tep no si shakin ha ka ba dum ba nang tangin mi pat kon ra try ban pen mi ru shibon ki so ba lang ba ka jing em ga jong yi ki wei do kin yo alang ye ga jing pen em ba dwa ngar khu ye pi pin long si sha ki ta ki breu ki ba klet no ela di ki ba do no ek jong ka perthai ya ka ba fin yo ban em ken ha u try Pengan dua ki jong ka do ki jong ka perthai ki jing sha te ki sha khom baro ken light no fin long ki breu ka ba khia fin long ki breu ka ba light lut na do menta ba ka bon ka jong men sim ba khoi kan wan na ka jim ka jong pi ka bon jong try kan pen ka live ka bon jong try kan stai fi ka bon jong try kan pen de kut ki ka jing te jing khom baro fin de yo ki jing light fin de yo ki jing shai fin de yo ki jing sham ka ba thmai ha ka jing mu jong fi fin sham na new Jesus Christ But ka bor ki jing trai uman sim jo ha ka jing ki jong fi ba ki barem ki do no ki ba man shwa ki jot no ba man ta fin jalong ki jing thao ki ba thmai ha trai jing yam jo ki let no ki jing sha te ki jing long brao ka bor bor sitan baro ki kut no sendan mana do man ta ka sngi ka ni ka tien ka fi as no ka transform ye ka jing ki jong fi ka pen ka la ye fi ka ni ka sngi ba ka tien ka jong play hallelujah ka long ka ba im ka long ka ba don bor ya ka ba fin im daga ne ka tien fin yo ka bor daga ne ka tien ya ka ba filap diang fin yo sendan ken ya ka ta ka jing job ka jing im ka jong fi mar ne ka tien ka dai khamnep ya ka white lam ar diang serti fi don ka tien fin don ka jing job fin mat ki bor jing dom ka mor saitan ka bor baman ka bor jong ka jong jing le jing nong shon baro ki kot no ha ka teng ka jong jisu da ka tien ka jong ka dwai ka khu fi fin long bla lai noi nam ta ka singi la ka te ka drugs ka kiat ne ka ba kum no ka ta kam kai jo ka jing im ka jong fi ka au ka tang lang ha ka thok ka syukur ha ka lamler ka tabaro kan dekut ha ka ne ka khlemat pinum long shu ki breu ki long artificial pin long ki breu ki bishisha pinum dei shu tang kita ki bushmun pawe pong ka ta durbula and pin long shisha ki breu ki bishisha ki jong trai hallelujah dua ngat khu fi we baro ha ka teng jisu nang penem amen ba amen ngai pi ngap ka tien jong blai ka tien ka pen ka lai fi ka tien ka pen thamai fi ba ka tien ka jong blai da shisha ai ka bor fi but ai fin long ka mu jisu la yap bu la mi pat ma fi ru ta ai fin yap no ta ki again ka jing long do ta ka jing long jong ka jing im ka bu man shwa ba fin mi pat do ta sngi breu ba thmai ka breu ka ba thmai ban im na ka man tau trai ba leng ba jong fi ki wei ru ki nyot man siam man bot yu jisu ki nyot lang ya ka jing im trai ka ku fi ko bless you bot snang ngap ya ka ne ka jing kren snang ngap ni ki bot step ka bang pen mi man la ka sngi ka channel jong ka partner gospel media ministry strike ku fi ko bless you bot